Menteri badai pej ya katanat ka koi ka kya ha ka jela uba AL hek hennen ka singi ka arpuwai tarik ujemang hajar arpuwai ulahir Sharif Hoi district banjurep ya ka jingpen kre ya ka MCH ha umran na ka benta ban penkela ka corona care center bad ha ka ne ka ju ka singi ulalai ru banjurep ya ka oxygen generation plan ha civil hospital nongpo haba ai jingkran shikilat pathai khubor ulo ong ba hadin blayo ka jingtho no MLA ka nongpo na ka benta ban penbit penbiang ki jington kam ki baduna ha ka district habai dai bat ki jaka ai jing sumar ya ki bayo positive covid khat khandai kala pelong ya u ban wan jurep hi dalade bad ulo ong ru ya ka corona care center ka ba ha umran on pendap no ha po ka ar la nilai tayo bat kat om padap ban penbit penbiang ya ka te ka corona care center on sumar swabej ha civil hospital nongpo ya gitu gibrio bayo positive covid khat khandai hagane ka jingle jurep lai sanran lang yu te menteri the MLA ka nongpo constituency ba meral bonds im ka deputy commissioner Ribhoi district ka kong RM kurba UDMNHO ka Ribhoi district bat u medical superintendent jong ka civil hospital nongpo dan hang ni hapo nongpo civil hospital rengkat i DHSMI yang ta IDC dan DMNHO buat i MS medical superintendent yang organisasi hospital rengkat bagi lokal MLA di belai ya ka Siti Shanga kemudian Minister bagi Honorable Chief Minister nang kepada kejiran kam bagi bagi nongsung jong Ribhoi bagi nongpo ke kendu ya din milayo ke Siti da i Honorable MLA i ba Merel Bon ya marsi singi ngila simkya ya kata kajing ai kajing to kajing i nama ba ma iri ba konsen dan ba ban ai kajing sekri jong ba ba bun jong liga han Grab Islam su ya kata kam ngila wat ya kini meeting ke ki narasi dengan page naga benda ka sispa bedet ya ketika covid hospital ke badai hangtai ke umran mene ngila ya one page bagi jim tek langia sisa bagi kermen hapo ke artio bolai tio pendep no menong ga covid hospital ke bada hapo sispa jingkia hangtai ke umran ade ni one page tu hang ni naga benda ke ke centrally gas oxygen daga benta kani ka hospital hi barokoi bat angni ngidon ru ka covid ward ke ngidon khatra jintia benta ngangi berkat ru kumnu badang la susu ban pen expand dan ban pen kiu susu ya ki covid jintia ke bade ha kani ka jaka angni hospital lada itu ba ka dang slam ketai ka full covid hospital ke bade umran ya ka juga poru ngiman pet ya ki jingya bet ya renti jong kini ki ba ai covid kat kum ki jing ong jong di menesu ki bobon bahagi paiba bantai wan sikmat ban sim yang ni vaksin ti kalong kai gajing encouragement yang ni kalong ba motivate yang ni baro bagi paiba mentah kita sedang ban sim yang ni vaksin ban ai gajing da na ni yang bang coronavirus pang ya is AL Honorable Minister jong health ki balawan dalade ban pej yang gajing dan kam district jong dan lang deputy commissioner MS deputy director dokumen hadin belayo ban ya penbej ha ketua meeting kabalat fat da i honorable chief minister ketua si na kaliang is hek election kya martor ban pej tadi ya ketika MCH hospital kebadan ha umran ban penlong covid hospital kumju ya ka jing penkre ya ka neka nongpo civil hospital ban kata nang bagi ni khat pratli ki jing tia nampai covid patient ini penpau jing song ban ni scam ba kum ka health department berokoi nang la menteri khamha ba khamtam kanung po civil hospital jongi hadin balayo ban pendai ya kini ki centralized oxygen pipe ki ba don balai pui jing thia ai nang tagi general patient ban kini ki jingbu ya kini ka oxygen generation plan na go bantagi covid patient ru ini scam jen deploy kat bala nang ban la ban kanlong jing rap na go bantagi nongpang apa ba district ke jongi